tok mi bahati kumno piyai om kum ki bom start anre kum ki bastat im kum kita ki bastat ne kum kita ki babe ne pat kaktin ke jumlah ni ko ong ba ka ong ba ngide banda check bah kumno ngi im man lagas ngi hatu ngi im kum kita ki beri ki bastat ne ngi im kum kita ki beri ki bom start ne ba ngi singot hu ba ngani get khot bible balai ba offshore pol ukraine ni ngani ye ngani kentin la rangi puli nadu get khot ke ban kong ter hadu get khot ke ba sa ko basan ke ban riu ngi i ba ki don sibon ke jing sniu ki ba don hangani ga balang ha epsos ki don sibon ke jing sniu nak ta ga daw ka pelong yo offshore pol ba ukraine ya ki bru ki ba don ha ga balang epsos ba kumno ki im man lagasi wat apdeng kita ki bru ba wat apdeng kita kata jinglong jong ki bru jinglong thala jong ki bru ke jingle jakhlia ke bakwa lalon ke bomani blade how wat apdeng kita ki jinglong ki bodon hapdeng ki bru hagani ka balang ha ipsos ba offshore pol ong ba kumno kadai yakini ki bru bakin im kadai ki bakan kinda check ba kinda pek ba kumno ki yai kemut kumno ki im malagasngi atau ki im nem kum kita ki bru ki bastat atau ki im nem kum kita ki bru ki bastat ong ka tinggi jublai om kum kita ki bomstat bat kini kita ingin khot babil ka ba ngio i ba kini gisi ngio i ba kini gisi ka bang im ka gisi ka bang ngio i ba shibun napdeng jungi ngisngot na ban le ye ke pasniu ye ke balong persya ka mon ka jublai but what adang im le ru ngio i ba hasadong sakun jongi ngio i ka jinglong ka pasniu ngio i ka jing bab sap ngio i ka jing jakhlia ngio i ka jing kwa lot ngio i ka jing money break how ngio i ke pasniu hasadong sakun jongi ka jing im ka jingi let's say ka office ka bangidon let's say ka college ka bangidon let's say haga zakat tre bala ka bangi tre let's say hayo hat mo let's say don apdeng chupi ki ba let yo let's say hayo hat kumno ka jinglong jong ki bru ngio inut hagini ki siba ki ba bon ki bru ki don ni ki jinglong jong ka jing sniu bat ngio iba hasadong sakun ka bangi ngidon ngio i ka jing sniu sudah nakata ka daw ken ba ka ktin ka jomblei ba offshore pol ukraine ba ukuntu yakini ki mitsim bi bokodor ki bodon hagini ka balang ha ipsos bakin im ta ka chim ka ba long jingir khunam ta ki mitsim ki bokodor lada ka dei ha office lada ka dei ki college lada ka dei hangno hunu ki chaka bat kene ki dei ka khot babil ka ba kran ru yang ip ka ba kumno ngi im malagasi ka dei yang ip bangin de kmi ba kumno ngi im malagasi hatungi im nem kum kita ki bru ke basta yo le sing im kum kita ki bru ke babi ngan ai nuk sai pi piken mau nem ba ka tin ka jomle ka ong na o naga gospel Matthias kilong ba arpusan ba don spelmut ki testi sanmut ki babi bat sanmut ki basta kini ki basta ki pen kre e kompnian kada kini ki babi pat ki khlam pen kre ong ka tin ka jomle kat kum na ka tin jomle ngi singut hu ba ki bru ki basta kidai kita ki bru ki ba ki ba don ni kita ka jingdai baru boleh kidai kita ki bru ki ba itu shisha yo boleh kidai kita ki bru ki balong shisha kita ki kristan ki ba shisha kita ki nombor ki jong juskes ki ba shisha kita kidai ki bru ki ba stan bat ki bru ki ba bi kidai ki bom itu juskes ki bom don ka jingdai baru juskes ki bom longro kita ki kristan ki ba shisha kum ki kristan ki ba shisha leni kum kita ki bru ki ba kam yeldi bangilong kita ki kristan ki ba shisha kumno ngi im malagasi ki plot bisinga haga jim go janga jpi haga office ka bangidon kumno ngi im haga college ka bangidon haga no go zakat re ka bangidon kumno ngi im haga yeng ka sem go ji kumno ngi im ki plot bisinga yo si hayeng mani ngi pen pau bangi biang lut kat ba haga yeng jingi pan ngi impat da ko wai pat kata ga jim yo si haga sing sunday ngi im kata kajim ka ba haba ki bru ki pet yangi ki itnat yangi ki yo i ya kata dur khmat ba habru yo si na dur ko monday do saturday pat ki yo i de ka we ke jinglong ka bodon hanga pi ha ka office de ka we ke jinglong ha ying mani de ka we ke jinglong ha school de ka we ke jinglong ha ying mani de ka we ke jinglong na kata ka daw ken ba offshore pol ong tu khmi ba ti kumno pia ngide ban check ba ngide ban pet phai la ko jong jingim namar don shibun ki mitsim ki bokodor ki bron kam yu jiskres ki be im kata ga jim ka ba ikhle perthai ki be im kata ga jim ka ba le jakhlia ka ba ikwa lolot ka ba mani ble thau
Na kata daw ngide ban pek ngide ban check ba kumnung im hapdeng kita gibru. Namar ba kini gibru kidan kam ni gajipnem. Lara ngi im kum kita gibru ki bom start. Kini gibru kindo gajipnem. Bat ngiru ngindo gajipnem. Na kata daw gade kini gad khot Bible hani ngai iba. Ka khot yang ngai pi gibru ibsinga. Ba kumnu ngi im ngide ban khmi ba ngide ban yit ba ilale. Kumnu ngi im malagasi, kumnu ngi perkhat, kumnu ngi keren. Ngam onge kabang kagaji im jingi hakayeng mani kabang idon hakaji skri kabang skri re kani gade kabang ngakwa bangan wanra kapre chupi gade kumnungi im hakayeng sam kabang idon kumnungi im hakajakat re kabang itre hakono ka jaka kabang im kumnungi im kiblo sia kumnungi keren kumnungi perkhan kade kata kabang ofsor pol ukwa yang ai pi bagade gaktin ka juble ka khot yang ai pi bangi de ban long kibru kibasta Kibru kibastat kita kibru kibodon gaji day padu juskus kidai kibru kiba long sya kata Kristan kibasisya ki Kristan kibasisya kilong kum kita ki tresiti kibastat kiba pun kre ela gajong jim kiba im kata gajim kiba long jingger khu hapden kibit sim kiba kodor bat kiba walam ro ikibit sim kiba kodor syo juskus kaktin gajom le kaong Filipin nong gaba ar gad khot gaba khatsang bat gaba khatsang Tule ye ke baro klem ke jing knyum bat ke jing yanya kumnu ngi im ha ka office ka bangidon kumnu ngi tre ha ka office ka bangidon ha ka college ka bangidon kumnu ke jing jaspi yo esi ke bangile ngile ke jing knyum bat ke jing yanya le si ha ke yeng kesem ha ba ki kimi ki pa ngi bangile ngile ke jing knyum to kmi ba kumnu ngi im ki plobsia ha ke yeng kesem ka bangidon ha tu ngi im nam kata ga jim ga ba pen singo ba gi bi ba ji ngi im na kata ga jim ga ba pen singo ba yo bele ka ktin joble ni ko ba tule ke baro klem ga jing knyum mar ga jing nia ba pin yo long gi ba klem jing rem bat ki ba lui lui bangin yo long gi ba klem jing rem bat ki ba lui lui hakmat ki bru ki ba yo i yang ai pi ha ka office ka bangidon ha ka no ga chika ka bangidon ba ki bru ki yo i ya ga jing lui lui jungan pi bangi long syak ta gi khol uble ki ba klem ko no pop pedeng ka pateng mariu ka ba ken riang bat mumutlo Haba kibru kyo i ngai kita kibru ke im bat kan ke perthei kita kibru ke bakan riang kita kibru ba mutulop haba kyo i ngai pi bakin yo i bagi long sya kita ki khon ki jong bele namar bang bale bangi khmi ba kumnungi im bar bangi long kum kita kibru ke bastat ke im kata gajim ke balong jing rush ke be ban pauro ya kata gaji ke jong bele kan ke kting jong bele ka ong susu hangni ba namar ba ngingi im preng ni ka pateng meri ko ba mutulop ke bakan riang bat ke ba mutulop Hapdeng kiba layo i pi kum gajing syai ha ka perthei da ka babat terwa ya kata ka ktin gajing im bangan yo le burom ha ka sngi utrai bangam shem la phet le no ai lam ne tre le ai u after pol hangni wong na ga ni sti shi ki Philippi wong da ka babat terwa ya kata ka ktin gajing im ka mut ya ka gospel bangan yo le burom ha ka sngi utrai bangam shem la phet le no ai lam ne tre le ai Tokmi ba kumnungi im ki blobsia hakan unu chika ka bangidon hatungi im dem kum kita ki bru ki bastan kiba terwai kata ka ktin jong jipenim hapeng kita ki mensim ki bokodor ki bodon pedang ka jingdong ki bodon pedang ka jingbi abong jingbi kita ki bom itho yu jusques kumnungi im malagasi blobsia ka ktin ka juble ka khot ingai piba ide ban le ki borok klam ki jingknyu mar ka jinginia kanang ba ki bru ki yo i ka jingsha jusques hanga pi but they don't come ngai pi bangin da bat terwa ya gani ga gospel ga jipenim kenapa sibon ke mtsem ki bokodor kini tho jusques kin yo ga jim bom chukot shu ka tin ga jomlai ong na kolosai kalanong balai ga khot ga ba ar pholai bat ga ba ar phosa hadu ga ba ar phosan kat ga ba phille tutrei na do ka mtsem kumba utrai bat om kibru ke ga bangile hagan nu chika ka bangidon ngidei ban le daga bangi siu thu bangi le ikini ban pen siu bha yu ble ban pen don burom yu ble ban pen khrau yu ble kani kedei ka mon ka jong ble ka bangi ngile ye yo le si ha ka college ha ka school nani hagan nu ka jaka ka bangi trei don kam ngai pi bangi le bangi trei ne do ka men sim kum ba utrai bat oma ki bru ong khin ka jong ble kedei ka ta ka bangi na khmi bha bat ka bangi im kum kita ki bru ka bastan Bat susu ong keten ke juble haba pitip bana utrai pinyo diang ya ka bainong jong kata ka benta namar haba ngile kumta na utrai nginyo ya kata ka bainong ki propsia na ba pisekri ya ukris uba utrai
Na kata daw ngilon kaman im kata gajim kum ki beru ke basta hagan ulu gachka ka ba ngi don namaruta obale bomdei pun pediang pat naga benta kata ka bomdei ka ba ulale bat omdon ka jingneu siliang khamat hakmat jomble omdon ka jingneu siliang khamat klo bisinga na kata daw ngide banda khmi ba kumno ngi im malakasni atau ngi im nem kum kita gi beru ke basta atau ngi im shishan em kum kita gi beru ki bakam shisha ile dia bangilong ki kristan larangi kamil dia bangilong ki nombor ki juskas kadai ngai pi bangin de kami bah kum nungi im malagasi bat kadai ngai pi bangin im kum kita ki beru ke bestap ki bala don kata gaji dai badu bale bat bahabangi im kum ta sibon ki mtse bi bokodor kinwan ban IT gaji im juskas ki itho juskas ublen korko